Frank Motors, authorized dealer of Tata Motors PV, is now open at Laitkor, Shillong. We are here to offer you India's most safest cars and to ensure you to get the most out of owning a Tata vehicle. Ka Mount Olive Culinary and Hospitality Management Shillong ka khot admission ha ki professional courses bapher bapher. Ïa ka jingtip kaba kham bniah, leit sha ka City Office, Hundred Fold Academy ha Malki. Ka Meghalaya People United Front, MPUF, East Jaintia Hills District ha ka jingïalam jong u President u Ma Kyrshan Bala bad kiwei ki nongïalam ki la leit ai jingïarap da ki tin sop ïing bad kiwei da ki tiar sha kawei ka longïing jong ka Kong Telmi Rymbai ha ka shnong Mukhep, East Jaintia Hills District, kiba kyrduh bad don ruh uwei u khun ksiew uba don jingshitom. U Ma K Bala haba kren u la ong ba kane ka jingai jingïarap jong ka seng ka long kum shi bynta ban ïarap lem ïa ki jingeh jong kitei ki longïing kiba mad ïa ki jingduk jingkyrduh ne ki bym ïoh lad ban maramot ïa ki ïing ki sem jong ki kiba la pei la jot, kiba im tang da ka bylla sngi ha ki kam bylla bapher bapher bad hapdeng ki jingduk kiba ngat ruh sa kawei ka jingeh haba don ki dkhot ka ïing kiba ngat ha ka jingpang bapher bapher. Na ka liang jong kitei ki longïing ki la pynpaw ruh ba ki la ju leit mih sha ki nongmihkhmat jong ki ha kaban pan jingïarap da ki tin kum ha kaban maramot ïa ki ïing jong ki, hynrei la bun snem ki la leit bad kim ju ïoh. Kumta na ka liang ki dkhot jong ka ïing ki la pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ki nongïalam bad ki dkhot ka seng bad la ai ruh ka jingkyrkhu kyrdoh ïa ki halor ka kam babha jong ki. U ong ïa phi ki trai ïung leh, u e ine ka tiar leh, sngewbha, shuwa u him bha ine ka tiar leh, u buh bha ïa i ka jingduwai. Ïoh ïoh i nang lai luti shuh, bad shibit ki ïung leh ïarap, hynrei ym toh duh ha phi leh, ïoh ïoh shuh ïarap, dang bun ki ïung hapoh East Jaintia, ba da shem kyrduh, ba da pan ïarap, khamtam ine ka seng, hynrei i khih wa pyrslem i, toh wa dang khih pyntit i, manda khih i, ïoh ïarap ïa phi, lada ym khih i, ym ïoh ïarap, hynrei bun ha pdeng jong i member, wa mih la ka longïung, wan ki pli la ka longïung wa duk wa duk, kam nga u nongïalam leh nga wan la ka longïung wa duk wa duk, wa khih myntu bam i miet, hynrei i kamnu leh ei, te kynchew i pra i, ïoh ïarap. Te kane kwah ong message, wa ki nongmihkhmat than te, ki pathan wa em kata ka bor, wa em kata ka pisa bisi, ïoh ki ïarap na bynta paidbah, wa em ka skim marok, u ïaleh ki na bynta paidbah. Te nga kwah ong kane, kane ka shaniah leader phi ko paidbah hapoh East Jaintia, ham ju shaniah kulmar ha ka leader. Ki leader wa jia u dai, wa jia u thied ïa phi u dai. Te ham ju shaniah re. Lai pynah phi ki nongmihkhmat, lai kyrpad pynah phi, ham ju keh da ki leader, ki leader kim ju rah ki kane khubor ha ki nongmihkhmat. Ym toh u kynnoh u roh ïa ki nongmihkhmat, ki nongmihkhmat kim tip, ki da keh da ki leader. Hynrei ki leader kim ju rah ki ka issue na bynta jong phi ha u nongmihkhmat. I pra i kynchew i, ïoh donate sha ka ïoh chna. Da ïoh shi tyngka shi piah lem pher re, ïoh thied ki jingem kam jong ka. Te kane ka thong nga buh kong, ham duh jingkyrmen. Na liang jong nga, kam nongïalam jong seng, phi shaniah ha i ki nongïalam. Te nga u thuh ka lad luti, ym toh u thuh la ki nongmihkhmat. I pra i man ki nongmihkhmat, hapoh East Jaintia pra member. Ïoh chna ïa phi kita ka ïung jingdawa jong phi. Ba da tip ïa sah lang phi ym toh wa suk ine. Shem jingeh phi. I khih ïa bam lang te jingjar ïa thiah ka dem leh. Wa da em kurim matang phi leh. Te i ka thong buh ïa phi member jong ka East Jaintia. Sngewbha. Ine shi khmat ïa kreh lang. Ïa kynchew i. Ïoh ïoh ïa synñiang ïa ka da ka ïung ïa wa khian chna lem pher. Ïoh sah ka nam jong phi ki member ha ine poh Mukhep. Wa da jingkreh shitom. Te nga sneng kyntu ïa phi ki member. Phi man kiwa em salon, man kiwa tip bru tip blai, ïoh pait phi na bynta jong ka paidbah ka khia ka chon ki paradoh parasnam jong phi. Ha wa lai phi luti sukein leh, kumno ïa u Blai, u Blai u em lang chirup phi. Wa da e u ïa nga ïa phi waroh, ha kane ka por ïa jingkoit jingkhiah, nyngkong e u ka burom, wa pynkoit pynkhiah u ïa phi, khamtam, wa da ïa pynlait phi, te por u kordor jong phi, bad kamjooh ha jingïarap. Iwa sbun i jong phi, im poi pyrkhat i mo, u wan phi kamni u e jingïarap phi im poi pyrkhat i, haduh kane khyllipmat. Nga kam da ju sñiaw i na Suresh, te ju parom ju khana i o, shaphang uni u khon leh wa kjut wa shitom, bad ju parom i o leh wa ong, i te ym ju ïoh i te ki tin, te ki skim tin, kat wa li pan li ut li nam leh ym ju ïoh. Te khana na u ïa ma president, te wan noh ki nin, te khana ïa ki, te pynsñiaw ïa ki. Lai bad ju tip bha, bun doh wa dang bun ko duh. Ïa kata ka hok jong ki, ha u pynïoh. Ïa ka hok jong ki. Kamwa ni man bei, khana duh ne. Wa da dep lai sha ki nongmihkhmat, ym ïoh ki jingïarap. Te na ka liang jong nga, sñiaw wa toh u, u ong beit toh u, u ban bor wa kini ki nongmihkhmat jong i, ïoh sar chong ïa ki. Wat ïa ki MDC, ïa ki MLA la, nangne shakhmat ki Nga u ong ïa ki, pyrkhat sani dei miet na. Ïa u thuh phi ki lad jingïarap ïa ki nong East Jaintia yong i khamtam shini. Wa da ïoh phi ïoh naduh ki 2014 wa da khang ki ïa u Muyong, em lad ki u kamai spah kamai jam sa phi cha ar. Te nga u kyrpad ïa phi naduh mynsiem ïa u pait phi nangne chakhmat ïa kini ki jingeh wa chem yong i hapoh East Jaintia. Te khublei chibun.